ïoh dohkha heh ki nongtong dohkha jong kata ka jylla Assam napoh kata ka wah Brahmaputra. Ka jingïoh dohkha heh jong kine ki nongtong dohkha jong ka jylla Assam ka dei hadien ba kine ki briew ki dei kiba im beit miet la bad sngi da kaba ki shu khwai doh beit napoh kata ka wah Brahmaputra. Bad hynrei mynhynnin ka sngi ki la ïoh syndon da kane ka dohkha heh kaba don haduh 120 kilo. Ka kyrteng jong kine ki jait dohkha la tip kum kita ki Gurwa fish. Ha ka ktien Khasi ym shym la tip, hynrei ïa don na pdeng jong phi ba tip, sa ïa comment hapoh jong kane ka video. Ïa kane ka dohkha la ïoh mynhynnin ka sngi da ki nongtong dohkha jong kata ka district Goalpara, ha kaba ka wah Brahmaputra ruh ka ïaid lynti na kata ka district. Kitei ki briew kiba la ïoh ïa kata ka dohkha ki la die noh sha ïew sha hat bad ki la die ha ka dor kaba 600 tyngka 1 kilo. Hynrei katba kita ki briew kiba thied pat ki la die kylla sha ki paidbah pat ha ka dor kaba 800 lane 900 1 kilo.